Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. U Bah Pateng Marsing, u dei Working President ka seng seng kmie, u la kyntu ïa ki pulit bad ka sorkar ban pynkhlaiñ ïa ka jingtohkit ban ïoh kem ïa kiwei kiba don kti ha kane ka kam khaïi kynthei bad khaïi mar be-aiñ. Khamtam ïa u Bah Daniel Warjri, uba dei u nongïalam ba hakhmat. Kumba la kam da kiba la shah kem ïa kane la pynsngew sha ki lad pathai khubor dang shen. Utei u nongïalam ka CORP u kyrpad sngewrit ïa ki bor pulit ban trei tyngeh ïa kiba don kti ban ïalam bakla ïa kiba lui lui. Halor katei ka jingjia, ki rukom khaïi ïa ki mar be-aiñ da kaba shalan ïa u jingdih pynbuaid ïa uba la tip kum u ganja, ha kaba la pyrshang ban shalan na kane ka jylla Meghalaya sha ka nongbah Delhi da ki briew jong kane ka jylla Meghalaya kiba kynthup ïa kawei ka longkmie bad uwei u samla rangbah. Na ka liang u Bah Bandari Ryntathiang, u President Confederation of Ri Bhoi People, ryngkat kiwei pat ki dkhot jong ka seng, ha ka 1 tarik u Naiwieng 2023, ki la ïoh ban ïarap bad pyllait im ban pynpoi sha la ïing ïa kiba shah ïalam bakla. Kawei na pdeng ki arngut kiba shah wer ban leit lang kaba don ka jingithuh ïa u President jong ka Confederation of Ri Bhoi People, u Bah Bandari Ryntathiang, ka pyntip halor kane ka apot kaba ka la ngat tang da kaba shu ïa text namar ka jingbymnud shuh ban ïa telephone. Mynta katei ka kam na ka liang ki pulit ki la register case bad kiba ha ïing jong kitei kiba shah ïalam bakla ki la ai jingujor ha Mawngap Police Station. To na ka liang jong ngi ka Confederation of Ri Bhoi People Central Body, mynta sa shisien ngi wan ban kren ha khmat ki press bad ki media sha ki paidbah nongshong shnong jong ka ri bad ka jaitbynriew haba ïadei bad ka case kaba kito ki khynnah kynthei kiba la shah pynbeit ban leit shapoh Delhi. Te na ka liang jong ka seng, hadien ba ngi la ïoh ban trap noh ïa kito ki arngut ki nongïalam ïa kito ki arngut pat ki kynthei shangtei shapoh Delhi, bad na ka liang ka seng ngi la aiti sha ki bor pulit ba kin leh ïa kaba donkam. Bad ha kajuh ka por na ka liang ka seng ka la trei shitom ha kaba ïadei bad kane ka kam, bad ngim lah khlem da ai burom kyrpang ïa u President Rangbah jong ka Confederation of Ri Bhoi People, Bah Bandari Ryntathiang, ïa kaba dei ma u uba la lah ban pyllait im ïa kawei na ki kynthei kiba la shah pynbeit ban leit shapoh Delhi. Te ngi ai khublei ïa u President Rangbah uba la trei shitom ha ryngkat ki bor pulit ban ïoh ban wan pynphai biang ïa kine ki kynthei Khasi ki jong ngi kiba la shah pynbeit ban leit sha Delhi tang na ka bynta ban ong ba kin ai kam kin ai jam, khnang ba kin ai kam kin ai jam, kin ai na ka pisa. Hynrei ynda la poi sha Delhi pat kaba sngewsih ka long ba ïa kitei ki longkmie Khasi la mut ban die noh sha ki jaka die met. Te na ka liang jong ka seng ngi kwah ban kyrpad sha ka police department, kumba na ka liang ka seng ka la aiti sha ka police department, ba ngi kwah ba ka police department ka dei ban shim khia ban ïoh ban kem noh ïa uta u boss jong kata ka group, uba kyrteng katkum ka jingïathuh ki dei ki kynthei kiba ngi la ïoh ban ïakren, u Daniel Jyrwa. Ba na ka liang ka seng ngi kwah ban kren sha ka police department, khamtam sha ka Mawngap Police Station, kaba kito ki arngut ki kynthei ki la ai FIR ba ka police ka dei ban kem ïa une u Daniel Jyrwa uba dei u boss jong kata ka group uba ju leh ïa kine ki kam ban pynbeit ïa ki khyllung khynnah jong ka briew Hynñiewtrep ban ïalam ïa ki kynthei shatei shapoh Delhi, ynda la poi shatei pat ki leh na kiwei pat ki kam ban leit die ïa ki kynthei Khasi ki jong ngi. Bad sa kawei kaba ngi da sngewkhia na ka liang ka seng, haduh mynta ngim lah ban tip ba haduh katno ngut ki kynthei Khasi ki jong ngi ki la shah pynbeit ban leit shapoh Delhi ban leh ïa kita ki jait kam. Dei na kata ka daw na ka liang ka seng ngi don ïa ka jingsngewkhia ba ka police department ka dei ban shim khia ïa kane ka kam, khnang ba ngi lah ban tip ba katno ngut ki kynthei Khasi, khamtam ki khyllung khynnah kiba la shah ïalam bakla ha kane ka jingpynbeit na kaba ong kin ïoh kam, hynrei da poi shatei pat ka dei ka kam khaïi met. Te na ka liang ka seng ngi don ka jingsngewkhia bad dei na kata ka daw ngi kyrpad ïa ka police department ba ka dei ban shim khia ïa kane ka kam bad ka dei ruh ban ïoh kem ïa uta u Daniel Jyrwa. Ba lada ka police department kam lah ban kem, ba na ka liang ka seng ngim mase hi ban wad Ngim banse hi ban leh ban wad hi ïa uta u Daniel Jyrwa. Kane ka dei ka khubor kaba ngi kwah ban kren sha ki paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep ba phim dei ban ïa bieit ha ki jingshah pynbieit da kaba kin ong ba ai kam ai jam khamtam shabar shaduh Delhi. Te dei na kata ka daw na ka liang ka seng ngi kyntu ïa ki paradoh parasnam khamtam ki khyllung khynnah ki kynthei kiba bun ki case ki shah ïalam bakla shabar. Dei na kata ka daw ka seng ka mih shakhmat ban pynpaw ba sngewbha wat nym ïa bieit khamtam kine ki briew kiba phi shu kynduh tang na ki Facebook. Wat ju shaniah kulmar ïa kum kine ki briew kiba phi shu kynduh lyngba ki Facebook. Te dei na kata ka daw na ka liang ka seng ngi dang bud din nangne shakhmat ïoh lehse ki don kiwei pat ki case kiban jia ha ka imlang ka sahlang khamtam ha ka Bri u Hynñiewtrep. Na ka liang ka seng ngin ym shongthait, ngi dang ïai trei ha kaban teh lakam ïa kane ka jingsniew kaba la jlei palat ha kane ka ri ka jong ngi.